Jumai ubajar ulaki menil ka Miet apa China haka por kamba khat aduna ai pada kani ka Jingjulor Palat Spah Ngut ki beri kelayap pada ki Spah Ngut ke lamsau uni Jumai ulaki ki arti ki jelan ni ki province ka China ka sengjing bad ka Gansu ki belong ki jela ki bala dan chpang stay jong kari China haka ni ka Jingjulor ki bun ki sam ki la kelam ki don ki trum yeng ki bala hap spo pada ki Spah Ngut ki la syaban lan di trap ki kendau tak ada du menawan jarab na ki lat bor spai ba ki bor jarab na kari China. Kini kaji Khynñiuh kala ketaru ya kalai kawan haka bagi pun kisurok kila dekut bat kelawrak kaji jot jeng pra ka basyarkai. Kini kaji Khynñiuh apa China kalawan wa kapor bakari ka mat ya kaji kret ka bajur baka jeng hap tha ka bajur keleng ki jaka jong kari. Le thu baka jeng thau jong nu Jumai haka rita skill dona prengsan poin kendai bat adu unru poin lai baka jaka ka bawlo Khynñiuh ka dia kaji jeliu ka ba 10 kilometer. Tu ru bahadian jong kini kajing Khynñiuh kada don segi bun pop teli ki wei pat kajing Khynñiuh ke bariat ke bala bu adian jong kini kajing Khynñiuh ka belami nak kajing Khynñiuh Jumai ka bajur.